hello paralok baroh, kumno phi long? Te nga kyrmen ba phi ïa don ha ka met kaba shait kaba khlaiñ. Te paralok, ha kane ka video mynta ngan shna ka vlog video bad ngan pyni ruh ïa phi mo ba kumno u DJ uba hapoh 18 snem u prepare bad u leit perform ïa lade. Te mynta ka sngi ka dei ka 17 tarik jong u December, te nga mut ban leit perform shatei sha Umdang, ka don ka program jong ki Ri Langam. Te ngan leit ban perform shibit mynmiet. Te ngan pyni ïa phi ruh ba ka por ba nga prepare mo, ka por ba nga prepare ki jingrwai, ka por ba nga prepare ïa lade ruh. Te ngan pyni ïa phi lynti lynti ruh bad haduh ka por ba nga perform ruh. Te ngan pyni ïa phi ruh. Te ki paralok jong nga ruh ki don kiba ïa wan, te ki la ïa phone ne step, te ki ong ba ngin ïa leit lang, te ngan pyni ïa phi te haduh shibit, te ïa ïeng bad ka video jong nga mo paralok. Te paralok phi lah ban i ba mynta nga la don bad ka laptop jong nga de. Te phi lah ban i ba kine ki tracks peit phi. Phi lah ban i ba kine ki tracks nga buh de. Kine ki tracks ka mut ki dei kiba nga buh na bynta ka festival la ka jong, te na bynta ka wedding la ka jong, na ka bynta ka birthday party la ka jong. Te na ka bynta kiwei kiwei ki program ruh nga buh hangne. Ki unsun, ki Khasi, ki love songs, ki phong ruh nga buh. Te ki starting tracks ban tem sha ki festival. Te kine ki tracks peit phi lah ban i ba kine ki tracks nga buh hangne, kine ki long ki demo, ki tracks jong ka Serato. Te kane pat ka ki tracks ba nga la buh na bynta lade, peit kine ki bun bha kine ki tracks. Te paralok phi lah ban i ruh ba ngi ki DJ hashwa ba ngin leit perform ngi leh beit kumne ba ngin hap prepare shwa lade hapoh, ha ïing mo. Ngin hap prepare shwa, ngin hap ïa shwa, ngim dei ba ngi leit, ngi shu leit beit kumto, ngi shu leit perform kulmar beit kumto. Mem, ngim dei re. Ngi ki DJ ka mut ngi shong shwa da ki kynta kynta mo ha ka laptop ba shwa ban leit perform ka mut khnang ba ki briew ruh kin sngew bang te ïa ngi, kin sngew ba, oh, utei u DJ u bang, oh, utei u DJ u biang, oh, utei u DJ u bit hi. Te ngi ki DJ ruh ngin hap peit bha ki crowd ruh te, ngin hap peit bha ba ki crowd ruh ki long kumno, ki paidbah ki long kumno. Te mynta ngin shift ïa kata ka jingrwai, ngin leh kata ka jingrwai. Hynrei te lada ngi leh kulmar em, long ba lada ngi leh kulmar te kam long re phi paralok, ka long ba lada ngi leh kulmar bad paidbah ruh kim sngewhun re, kim sngewbang re, ki organizers ruh kim long ba kim sngewbang. Ha kajuh ka por ruh ngi ki DJ ka mut ngi dei beit da ban tip ba kumno ba kano ka jingrwai ba ngin sdang, kano ka jingrwai ba ngin pynkut, kano ka jingrwai kaba ngin ai ha ka pdeng ka crowd kaban pynsngewbang ha ki paidbah te. Te kum ha ki festival ma ngi ki DJ ngi sdang da kumwei, te kum ha ki wedding ngi sdang da kumwei, kum ha ki birthday ruh ngi sdang da kumwei. Ngim leh re kajuh, ngim long re ba ngin hap leh kajuh beit kaei kaei ka jingrwai, kaei kaei ka track kaba ngin leh beit da kumjuh beit, da kumjuh beit ïa kano kano ka jingsneng ha ki gigs jong ngi ne ha ki programs jong ngi, ngim leh re kumta. Te paralok ngan pyni ïa phi sa kham shibit, te mynta ngam ïoh re try ba ngan ring video. Te ngan sa pyni ïa phi shibit shibit ba ha ka por ba nga la leit noh bad ki paralok, ha ka por ba nga perform mo. Don DJ, shah la ka man, ha ka man lade. Ksew na lad wat la ka mithuh, ak bha ïing wat la ka mithuh, ka weh beit la ka sut utai. Te paralok mynta nga la dep ban prepare ïa lade, nga la dep ban set ki tracks, nga la dep ban leh ki tracks mo na bynta ban leit perform shibit. Te mynta ngan leit ban leit khreh noh, te shibit ki paralok ruh ki la ïa phone mo, ki ong ban ïa mih kloi, te ngi mut ban ïa mih kloi noh, 3 4 baje ei ngi mut ban ïa mih noh, namar ba ka lynti ruh ka don kumba 50,000 kilometer ei. Oh, 50 kilometer ei ka don. Te nangne shatei sha thaiñ Riangdo hi, thaiñ Shahlang. Te ngin sa ïakynduh shibit mo paralok, khmih. Te paralok phi lah ban i ba mynta nga la dep ban khreh, te ngin ïa leit noh mynta, te paralok jong nga ruh ki la ïa phone ba ngin ïa leit noh, ngin ïa mih noh, te nangta na Umdang ruh ki la phone ïa nga ba ngan mih noh, ngan leit noh. Te mynta paralok ngan pyni ïa phi lynti lynti mo. Eh, dos lawan. Ngan leit shibit. Let's go, bro, let's go. Ale wan ma dos ïar dos niang. Ho, jur palat ka lalat. Phi bam shiteng kpoh, phi bam shortcut. To shu sha lap phi ak robot. Ha ki trai ïing sha thap no kot. Ho. Te paralok mynta ngi la don ha lynti, te kine ki paralok jong nga mynta ki don me wei ar lai, te bad nga saw ngut mo. Are you ready? Woo! Woo! Te shibit ngin ïa shad beit. Huri hura mo shibit la ïa shad beit. Ngi dang ap khit soh lynti. Te hangne ngi dang ïa khit soh hangne. Te phi ruh lada phi i kiba die soh hangne sngewbha ban ïa thied mo. Ini Nyngkong ruh sweet. Ta ïa ne bam shor ka soh. Khnang ba shibit por ba ong one, two, three, kham lait da ka sur ba. Kumba ngi te lyrics 0% te confident te 100% no. Ong kine ki paralok kein, ne ki paralok. Ngi phi kyrwit sa shatai, hangta ba bun briew phi bang ban buhai, da shu dei por bam phi kyrwit ka jadai. Paralok phi lah ban i ba mynta ngi la wan poi shane ka jaka. Te ngi don paidbah ruh ki la don. Te mynne hangne mynne pat nga khlem ïoh lad ba ngan ring video. Te mynta la don ba kine ki paralok jong ngi. Te ine i ba leh sound jong ngi ba dei na poh Nongstoiñ. Te i dang sound check ngi mynta. Hangne paidbah ruh ki ïa bun bha. Ki police department i dak im nam unit. Lebai te ka pat pau hai leh man mat hai chat mat chat ba jong mariang leh ba jong mariang khnang ba jong pynkut sha kane program ïoh pynkut ha jong jop ha jong mariang. Khublei shibun sa sa. DJ music. All the best. You ready again? Come on, a little louder. You ready again? Okay. You ready? Three, two, one, let's go! Let's go! Let's go! Three, two, one, go! Come on. This is English song. Come on. Landing on the track, boy. Wait, wait, wait. Lights up, lights down, lights up, lights down, lights up, lights down. Are you ready? Okay, okay, okay. Come on. Lights up. Lights down. Lights up. Lights out. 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 Three, two, one, let's go. I wanna say thank you to all of you. Nga ai ka jingkhublei kaba 40,000 nguh ïa phi ki paidbah ki nongwandang. Nga wan na Pohringston bad nga wan ban tem na ka bynta jong phi ki paidbah nongwandang. I Sir Jos Thongni i ba khot ïa sha kane ka program. Khublei shibun eh ïa phi ki paidbah. Thank you so much. God bless you. Ka Christmas kaba suk kaba kmen bad ka snem thymmai kaba suk kaba kmen ïa phi baroh. Khublei shibun. Te paralok phi lah ban i ba mynne mo ngi la, ani la shad bha ngi la ïa ïuh bha mo ki paidbah na poh Umdang ruh ani ki best palat te. Paidbah lada phi don phi na pdeng hangne na poh Umdang te nga kwah ban ai ka jingkhublei ïa phi kaba sngew bha mo ba phi la ïa kyrshan bha ïa nga mynne ba phi la ïa support bha mynne ïa nga mo. Te nga don bad kine ki paralok jong nga te ine i driver jong ngi. Te ki paralok shadien ruh, te ruh ki la ïuh bha mynne mo. Te paralok nga kwah ban ai ka jingkhublei ïa phi kaba 1000 nguh ba phi la poi peit biang ïa kane ka video jong nga mynta mo. Te ngin sa ïakynduh biang ha ka next video. Khublei shibun paralok.